kunong mikmat ke yeng dor bar thau an ka Meghalaya uba Lambor Malngiang ula ong ba ki nong shong shnong ka Meghalaya kimdei bandu ialah ki jong ki jaka haka jingiapynbeit ye uput usam hapdeng ka Meghalaya bar Assam. Habakran hakinong thokot khubor uba Lambor Malngiang ula ong ba menjur ya kata ka jingong badai ban yayo yadu markliang hakani ka jingiapynbeit ye uput hapdeng ka Meghalaya bar Assam. Policy ngam ngait ya kata give and take policy. Nama la piyong ba give and take policy kalalong pa ba nilasyon po madan nila surrender. Handai kabang akwa bandong hani por kalong ban identify siya iki area ki jaka ki areas ki ba hap sami. Menta kumno pinchu kamno iki area ki ba ong ba 10 km ki ba dan hapo Assam kata ngam suwi ha. Kabang malong handai gin pet ya ka feasibility kalong kumno gitu ki jaka ki ba hap hapo gitu ki area. Handai nga syuk pensengo ba kabadai hi kajungi kamot kadai banwan hisingi kabadai kabha jong ka jila Assam ai kali chaga Assam ngim kwa shu bandan kata ka jingya kajya ka banya hapha ya ki police forces bikin habanit naga post report banyu I shishu yang ni ka jing jar ju gibreo kapo ka dai bangin pikut ya ni ka jing ya kanat hapadeng jong kini ki atli ki jila banwan ra no ya ka jingsuk haka kamai kaji jong ki patba sapo ki khap border Namar da pipet hi hadu kini kisni kamot ngi I sisya kita kini kisi wan jing turpot kamtam ki hagini ki sinem dalet ngi hadu hapo ka area ki badan sethe sipo kalain mohati ngi itu ki area ki badan sethe sipo ka area jong ka jirang ngi pet satu ki wan ban kenturpot nagawi ka pos ko report te kani kadai ka bangi hab ban pensange marmar namar ngem kwasyo ban iba upuriyo jungi bosyong hapo uput sam jungi bakin chuan ra tu pude Assam ban sukyamiki kumla jatyang hini ki sinam lalin no today namar kata nakalem ka jungi mina long firm ban pensengo ba subha ban result no ya hini ki issue marmar issue ban shedile namar tengteng ka kutang hakami jungi JD sa ngem ipat ya ka result kaban no positive Jadi nama kata kumkinong ilamhi ngihaban simi ta kajikitli bala kumno kalong bangin haban pet ba panyada ya kajala shua bangin rakhi ya kajingdap sanposnam ngide ban resolve solve yigini ki boundary dispute ha shua bangin rakhi ya kajingdap sanposnam kajala tikita gide ki ba ngashwa ban pensno hakani report constitute ka committee kani ka committee kan Shillong committee ka ban staff karke bat kinsa notification nagalian ka sarkar jungi tikaju ka ba ngaiken baga sarkar Assam ro kan lelang hunda ti hadin bala notify ya ka committee kamot nginsin ya ka confidence jong ki stakeholders ki badan hagidu githay ki CM ka council ki badai ban pet ya khando ka siap Banya don ka cooperation kum kawai ka team wat kiseng balang bakin don ka jingis to jumut hapdeng kiseng balang jungi hamtam bat kawai ni kiseng balang ka bahe ba kum ka asut bakin ya don lang ka jingis to jumut banya mir jumut lang kumnu bangin solve ya kanika long pending issue namar ngijusim berbor ba Penmau bha namar ba ka ki Jaipendreo Asmis ngi kubikasi ngidang inong kawai tiki dang onghi ngidang long kom shipara today namar kata ngidang ka confident hakajing 150 jong u Himanta Biswa Sharma kumbo CM Batumay jong ka Jila Assam but ngiru nakaliyang jong material ba ulong serious ya kaniga kam ya kabang inyo ban ya resolve no ya kaniga problems Kabasotunat hagani kapor kumban shetho ipi bagadon kawai Shillong apo Jente Hills kabajan batka ratachara idon iwe I Shillong iba kikam Assam hadumenta handra ye kani kajaka u menteri ramba ulakren dagbashan baya kani kajaka ngin sa panpai no sya kajila Meghalaya Marmar Katashwa kadai ka steps ka ba ningkong ka ba peni ya kata ka jingya trailang bat ka jingya buram markalian kamot ngin hap ya don kata ka jingya buram markalian bat nginya petpat ba kanu ko biang tam
namar kum banchu kado hagni kapor ba kidon ki areas ki ba dada pipet kum halangpi kadon gayo ko bahe ba mangi ong kani kadi gayo jungi osam ong kani kadi gayo jungi tenday andala alay po spot inspection kaba sutnat kalong ba kansadon ka joint inspection joint team na bro ar liang baginit hapo spot ginit Shillong ginit siya block 1 block 2 ban solve ni ka issue tingin chim yung confidence lang jong baro namar pladehi kapor bagin hapan solve yung ka problem once and for all.